Ka jingleit on thang ïa ka met basah jong u Paiem Freeman Singh Syiem, uba la khlad noh ha ka 31 tarik u bnai 10 u snem 2025, mynta ka sngi ka la long kaba i jingkun shibun ha kaba la leh katkum ka riti ka dustur jong ka Hima Sohra ha ka rukom ban thang ïa u Syiem. Katkum ka riti ka dustur ban thang ïa ka met basah jong u Syiem ba la khlad, ha ban thang da u Syiem ba dang shu shah jied thymmai, dei na kata ka daw ba ka Hima Sohra ka la lum ïa ka dorbar hima ha ka 3 tarik u bnai ba 11 u snem 2025, ba la thung ïa u Maremdor Syiem, uba long u Syiem khynnah ka hima, kum u Syiem ba pura. Ka dorbar ka la rai ban thang ïa ka met basah jong u Syiem ba la khlad noh, u Syiem Freeman Singh Syiem, mynta ka sngi, ka 5 tarik u bnai ba 11 u snem 2025. Ïa ka met jong u Syiem la rah ha ka por mynstep na ka ïing sah jong u na pdeng shnong sha ka jaka ban leh burom khatduh, kaba ta ha madan Marai Kaphon. Nangne hadien ka jingleh burom ba khatduh ïa u Syiem, la rah sha pom sohmen ha ka lyngkha son kaba la shna kyrpang ban rah ïa ka met jong u Syiem katkum ka riti ka dustur ka hima. La thang don burom ïa ka met u Syiem ha ka jaka thang Syiem lane ka kpep kaba don ha pom sohmen, kaba la ju pyndonkam ban thang Syiem naduh ki por kiba mynshuwa. Haba kynduh ïa u nga shem u dei u briew ba biang ba ïa tlang, kumta ïa tlang. Long khot jong ka dorbar jong Syiem, naduh 2005, naduh 2020 long secretary jong Hima Sohra. Bad ha jingshem jong nga, ha jingtlang nga shem ngam nym ïoh Syiem. U briew ba shisur, ba shidur. Uba long ba khuid ba sngur kum ka um. Da phi buh ha ki tor ba saw u long saw. Da phi buh ha ki tor ba jingap u long jingap. Da phi theh na ki tor ka mih kum sngur. Ïoh ne kum une u briew. Kum u nongkren ma mynne. U dei u Syiem uba duna ktien. Phin shu kai bad u shi kynta phin ym ïoh ka khynnah ka. Un kren tang kaba dei. Kaba phi dei ban leh. Ka dei tang kata. Hynrei ka jinglong jong u. Ngan ong ïa phi, kaba bun kiba shet kylla, ki bun ki nong pynmynam ïa u, hynrei bym ïa kita, bym ïa buhlut, bym ïa buhkai. Nga sngew lade ba ngan ym kren bun ki ktien, lehse tang kita ki la biang. Tang kata ka biang kan pynsah ïa ka history pateng pateng ngan shu ïathuh mynta. Ba ïa kane ka thang Syiem la ju pyndep da ka Raid Mawshun 12 snem. Na katkum ki record ka don naduh ki por ba mynshuwa. Bad mynta ruh kumba ka long naduh snem 1926 ki ka dang sa ngeit hangne hangta. Ba ngin dang tip ngin dang ïoh ïa kitu ki sur ba shah nongïap. Ki sur shah ïap ka bang ïong. Ki don na ka jong ka jong ka jingmut. Ha ïing ngi tem da kawei ka sur, haba ïaid da kawei ka sur. Bad ka por ha thang da kawei ka sur. Bad ka ksing ruh ka don na ka jong ka ksing kaba ïong ka sing ïap. Bad ka lyngngat tang kaba phi ïeng tu. Ka dei kata ka riti ba la pyneh basa. Nga sngew ba kane ka lyngkha son ruh ka dei ka la jynjar ka tang noh. Ka dei ba la jynjar ka tang noh kaba ba mynta ki nongtip shuh kaei ka lyngkha son. Ka mar shu kata ito kane ka rong run. Ka dei ka lyngkha son kaba pynshong ïa ka met ïap jong u Syiem. Kane ka dei ka jingtap kaba hajrong bad ki khot ka tabot. Bad kane kaba hajrong ruh ka dei ka shandua kaba phi tip. Bad kane ka dei kaba ju thang tang ïa ki briew kiba heh kiba khraw. Bad kumba ngi tip mynta dei tang u Syiem Sohra ba thang lyngkha son. Kiwei pat ki heh ki khraw lehse phin ym ïohsngew ïa ka teng na lyngkha son. Ka lyngkha son kan shong hapoh, ka synduk bad ka tabut kin kiew hajrong.